Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HANM mau kerwat circle. Kumshi bentaban Iman Stream bat kentio ki samla haka kamile kai. Neka step ka kan reuterik. Klalet ay ngubha nak uniform syakawi ka kanhon nakasnong maulang wer kabatep kum katendang lajang football team. Kani katendang lajang football team, kadi ka kanhon kabda sedang bami perthai bat kabasai shibenta haki jingila kai football baper hapo kathan. Nakaliang presiden ke HANM usamna lambok star Marwen. Hadian bulu depan IT yakini ki jersey. Ula ay ka jikin tukin pam bat Iman Sim yakini ki samla bakin trishtam bat practice bha kena makin la bat kiyo haki jingila kai. Hakani ka step ay dalang ru ki brio jangkadong ki samla bat itikot jakaseng. Tu boleh kita untuk lem ikat lem pati barak nak por pemerintah. Di awak kisim ya kini pidai banten mau buat pidai. Ban kong eng sang ban aku blai ya ka ham na po ka makrot circle po ka jalan jong u ba lambok bat kinong but ki jong u bat ya u rang bat dong jakan kadang te kumbang pilai i kan ka por kan ka tim ka jongi kalaseng ya kan ka tim ban perkiu ya ki samlah ki hybrid nadu ki badang red thadu ki bala hero letak ki don komon ban nyala kai te kawan kong kwa ban ong pi ki kini ki para pa ya kai lang ban ngi bangin ya kai da kaman sim ka ba pha kaman sim ka ba khuj kaman sim ka ba don kaman sim ka ba khya pha ban nak kiu sa prang hak jing ya kai ngas ngau ban ai khublai ye i rang ba dong jong kane kadong ya ka ba ngilayo ban pentip hakini ki kendiat sngi lang ba kini ki samla ki ba wan ban karpat ya kaseng jongi ban yarap ban ai jersey lam yaki si jur tena kaliang ka jongaru ngala syong perkhat ya kata ka jing karpat jong kini ki samla na ka benta ban penyo ka jersey si jur na ka benta kani ka tim ka baki ai kerteng tenrong na jong apo kani kadong bat kum juru kidon na kiwe pat kidong jong kani ka sinong te ngla perkhat sani ha ya kani kam bat tang hai ki kendiat sngi ya kaba nakaliang ka jongaru ngala penyo ya kani ka jersey ban ya tenrong lem ya ki khun samla jong kadong kathan bakin kiu saprang ha ka kam ya le kai ha ka football lani hakinu ki benta kisap kitalen ki bakidon omdai tang ha ka football dai la haknu kanu ka bentaru nakaliang ka jongi kum kaseng ngil don ladangi don kalat ngilahi banyarap ladadai ya kinu kibriu kibadon ya kasap katalen te kabaar pat ngasngeu ban aingu ya ublai track and rat ubalalam kemat ya kaseng ka jongi ka HNM ya kabang ngilala ru ban denison omdai tang hangni ndrai ngilai rap ban ya denison hakeleng keleng jong kani kadong kathany bat kumjuru hakane ka klam kubit ka ba pila yo i bat phiru pila tip hi phi kipres ngilaya sam keleng banyarap ya kibaduk kibarngli nak menta ban sam da ukhau te samenta pat misim ya kani ka senjam amar ba kani ka perthai ka keluj bat ka ailat ya ki samla bakin ya kai haman laki jaka haman laki snong kitau te lengba kani ka program ka ba menta ngila kloi banwan sam ya kini ki jersey na ka benta kini ki samla jong kasnong ki bak ai kerteng tenrong lajong te na kaliang ka jongi kerpat ya kini ki samla omdai ba pin im hakata ka jing im ka ba sngew sarong haba pile kai hakanu ka benta omdai ba pin sim ya ke jing ile kai ke jong pi leng ba ki jing le sngob ha ka jong pi
tang ban mi na ying lana ki jong pi ba pi ai daw ha ying bang nilek ban nilek kai ndra yo la se pi poi sha ki wai pat ki benta ki kam ki bomlong tengah kerpat ya kini ki samla bat kum juru ya ki hep ki barit ba haba pi don ke jing thumu ke jing angnut nak ka benta ka ni ka kam football na kerpat ya pi nak ke jing sngorit bat da ka men sim ka bakhya bang ai men sim ru ya pi ba phim dai ban ngop hakinu kinu ki jing sngob ha phim dai ban ngop hakinu kinu ki jing palat phim dai ban ngop hakinu kinu ki jing sap pensoi ha ka jing im ha ka jing long samla ka jong pi bat nga kerpat ru ya pi ba pinang ye trai stom bat pinang le baru kenang ba usok ka jong pi om dai ba pin le kai tang hang ni ha po snong malongwir ndrai pin le kai ru ha ki wai pat ki snong bat kum juru pin yo ru ban le kai ha po ka jala ka jongi bat da kam sim ka jing sokya na kerpat ya pi ba pin le kai ba bat nga ai men sim ru ya pi ba pin rung ha ki tournament ski ba pher ya ka ba pin yo ban sai ya la ki sap ki but ki talent ki jong pi bat nga kerpat ru ya pi lada phim don kilat kilenti ban laj rung ha ki seng ha ki football tournament ki ba pher sabha sa kenjok tin ru yang i kenang ba na kalian ka jong i ru kumbang ila ai kini ki jersey bat ni kloi ru ban yarap ya pi lada pirung ha ki no ki tournament ki ba pidon ki ka ba pi kwa lada phim don kalat ka bairung ke na kalian ka jong i ka seng ni kloi ban yarap ya pi na ka benta ban penkiu saprang ya kani ka kam football bat kumjuru ba pin im jakpo lengba kani ka kam football na ka benta ban pendap ban penbiang ya ka ying ka sem bat ban pendap ya ka jing im ka jong pi ya ka ba ha ka jing long sama ka jong pi bat sakawairu nga pensngeu ya kini ki samla badan menta na kalian jongi kum ki seng balang ya ka bangi kum ki seng balang ni syad ban ya ki isu jong ka jaj ben riu na kerpat ya pi phim dai ban khen seng ha kanu ka seng ladak pio i ya ki jing dawa jong ki seng balang ba pher la ka ki dawa ya ka hok bat ya ka jing mentoi jong upaj ba na kerpat ya pi ki samla ba pin ya mi lam sakmat banwan ban ya ai ka jing kersan kakti kamon kakti kadiang bandawa ya ka hok jong ka jaj ben riu khnang ba kapateng kapakit ke jongi kanang kiu saprang bat kan im kari bat ke jaj ben riu tang kini kendiat nga ai kublai ya pi baro lang kamtam ya kini ki samla ki bala walam hakne por ka menta haba pisdang ya kanu ka kam pidai bat dang nadu kamen sim ombang isdang ban sa penkut no nrai ni ban sedang bangin yat sakmat bangin tur wat laki don kijing ru nrai ni dai ban yale persya ya kita kijing ni dai ban kiu saprang ni dai ban mat saprang ban ni dai ban penroi pensan kamtam ya ki khun samla ki jongi ki badang don hap deng kijing long khna lan ki kin sedang ya kijing long samlaru kumju bakinang roi kinang san kamtam hakijing yale football ki jongki